To seng thymmai ma. To Christmas ba kmen. Christmas. Christmas ba kmen ne kumno? Christmas ba suk ba kmen ïa phi baroh. Bad u snem. U snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi baroh. Ba shu dei phi leit shait ïohi ne? Sherlyn. Hai phi kynduh. Ïa kynduh ha. Somewhere ka bam tu shu. Shu tham ïa kynduh, ïa kynduh. Ka film Sien Nyngkong em ak lang. Ka film Sien Nyngkong em. Phi pat Sien Nyngkong bad i. Sien Nyngkong. Phi khriat mynta sngi. Khriat kin tam ban dei kumno ka, ïa ka story kumta ti mo. Ap seng thymmai da ba shu dei peit ap seng thymmai. Ngi dang, ngi dang. Ka khluit, ka khluit ka snam. Phi pat bas. Dang still body no repairing. Ka long kumno ka ngin ap ïa u snem thymmai mynta ba shu dei. Ki sngewthuh kumno u snem ban wan. Trai na ka por ka por hi kin don ki jingkylla mo, kin don ki jingkylla ki baroh. Ka liang ka kamai kajih, ka koit ka khiah, ka kyrmen ba na thymmai. Phi ki paidbah mo, ngin ïoh met ka koit ka khiah mo. Sherlyn, phi sngewthuh kumno u snem thymmai 2024? Ta kin ba ngin ïoh ka met kaba koit ba khiah, ba ngin bha ka kamai kajih, ïa. Une u snem 2023 u long kumno ïa phi? Ba hup ba hai ne phi? U biang phi tang ba long ynda kata kata ke mo. Ba shu dei. Hoi, kumta hi, biang. Phi kitbok ba u snem 2024 ngin ïohi noh ïa ka film? Student Bangalore. Student Bangalore. Khynnah Bangalore. Kyrmen ba ka film Student Bangalore kan long kumno? Kan long kaba pynitynnad shuh shuh iba iba. Kumba la pyni. Ai trailer kan teaser kan. Kane dei teaser. Mynta sngi de. Hai kane jaka? Nongrah Lapalang. Ba shu dei phi shu poi man por ne? Hoi, shu poi. Phi wan bynta shnong mynne? Mynne nga wan shnong. Tang step la khie ka mo. Step 5 baje la. Shnong. Khriat ba. Tadau. Ma mynta ni la ïoh khriat. Daw kitbok ïa phi baroh ngut ngi sa ïohi ha ka cinema Student Bangalore. Khublei shibun. Khublei shibun.